Mày y cái này cái tụp à? Bay bông bẹt. Tao mà mẹ mà núp ai mà ya mẹ yang birthday Christmas. Satu sini aku bener. Mày thọ mà mẹ bị maya. Shah. Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel Shah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission na kamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. 16/12/2025 آخر السنة. هذا كسرين الصليب على اللمينة حطيناه على جنب. منطقة الدورة حد مستشفى مريوسف. ليه؟ لأنه حاطين نحن أغاني ميلاد تراتيل الميلادية. Ngut ki Shipai Israel kila Shah Behkam no bad ken Shah set Phatok live host ngi way de Shipai uba bom Pynpra ya udurmon jong Jisu kabadan hal Lebanon bad way pat uday ubanang ring video kadbau parlok jong udang bom dang tit ya ustesyu kani kedor kala sapriang ha social media bala penkelon ya kading phana jong Jisu kabadan ha ka way kasnong ki Kristan ha ki than shathi jong ka Lebanon kabadan ha khapot jong Israel ki Kristan ha ka perthai hibrok away kila penpau ka jing ngau bitar ya kani ka jing le Shipai Israel ha dien ka jing sapriang jong ni ka dor ki Shipai ka Israel kila pelong da ka jing toket ka papnya bat kila lap ba ka dei ka basisha ba ki Shipai jong ki kila pen khen ni ki kendon an bat kila penja aburam ya ki Shipai jong kari ki Shipai ka Israel kila pen bana bala wengkam no ya kini ki Ngut ki Shipai ha ringkat ka jing set Phatok ka ba live host ngi ha ka Phatok jong ki Shipai Menteri rang badu ke Israel Benjamin Netanyahu ulapan pau ke jing sosi halor ke jingja par ulapan ma bru ya ki reu nget Kristan namar ke ni ke jing lek Shipai jong Archbishop Vincenzo Palia ulapha ke kubor Shah Netanyahu da ka baong ba Jisu ulet Shataya bad Sidon ka badan ka than shathi jong ka Lebanon ban penyap breu hanrai ban pen kat pen kya bad ban sabam bad ban le ya ki kamba ban penjat pen ha Lebanon ki don kumbasan poinsan million ngot ki Kristan ban lai pawa na ki nong snong ki Kristan hanrai menta da ki hajar ngot ki la phet snong nadu ba ki Israel kala herthma ha ka artre ulber hajar arpun reu bat hadu menta ki dan hajar arspa khandai phongot ki bayam bakan thop ya hispa nyop nyongot ki khanna 16/12/2025 آخر السنة. هذا كسرين الصليب على اللمينة حطيناه على جنب. منطقة الدورة حد مستشفى مريوسف. ليه؟ لأنه حاطين نحن أغاني ميلاد تراتيل الميلادية. فمدري أي أدمة صار في كتير لأنه وجوه غريبة بالمنطقة وبالحي. صار له الصليب أكتر من 15 سنة محطوط. جايين كسرينه. نعمل فتنة؟ أكيد لا. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki way ni pishat roti shat cake bat ki way na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henriu link ba ka section lai phoi iway kam de ka ba pinyo ek license pila ban apply ko online link ba ko website foscus.fssai.gov.in da ka ba pi hap pan upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang is khasihers pila ban let bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan Rashapi daga Commissionerate of Food Safety, Government of Meghalaya, Bat Balakrishnan daga Food Safety and Standards Authority of India.